Shakane kaji shakri naga Bible shaki kinna nga pedang subhai pi baro. Hakane kasni ngane thu ye pi yakaway kajinja blatho haka ktien ublay. Kajimpin kia upol haka por chiteng senya. Bat yakane pilaban shem na kikam ki apostol kalenong kaba arpo kadukot kaba kendai hadu kaba khat a. Kabaya thu kumni. Kalaja haba upol baki parlok jo u kiai biteng ban let na kawai ke jaka syakawai pan ban yalap ya kaktiin ublay ha kani ke jinglet bakhat du kila poi hatrowas bar kila sa hangta hinyo sngi ti ha kasi ke beningkong jong katayo kata kemut hakasan de haba kini ki banget kila yawan ban ya senglang ban ya kedek pu kini kila ya syong ha ka kamra bahalor ha kamala kebalai Badhang ta upo lahikai ya shibun ki yaki. Kadai ru kabit bakat du baundan na marha kabala syai uhaban let no. De kajingalap jong u kelanang yai hadu shiteng senya. Shiteng senya kamut hadu khatar baji demit. Manu bala ban syong kumta? Di hakata ka kamera la pendap ru da shibun ki syarang. Di hang ta la dan uwei usamlang. Uba kerteng u Eutychus. Une uba syong ha jing kanggit bat sengap ya ke jing hikai. Nganget ki jing kanggit kim long kembalong mentang baladan ki grill niyet hinrei ki long ki ba plering hang bet. Namar bagradai ke por siteng senya une u Eutychus ula syo samthia. Lesi ula kongu samthia nguk singuk. Hadu ba ula hap na kata ka ba usyong syapo Ken mau kani kadai ke yeng balai mala bat ha kata kapor la dan ke jinglenyan ni ke jingla na kita ki bayo i bat dan ha kata ke kamra ngai but baro kilaya mare sepo ban pe je u bat loong bala rakyat ya uta ubri ti upol ru ula hiar sepo bat ha bala let se u ula kentop bala ong yaki wat khuslai Kemensim jong u kadon bat u kata kemut ni u Eutychus ula impat hadian kani kila kiu biang sedrong kila ya bam kila kriak pu bat hangta po ula sedang man keren bola keren hadu banda syai berngut kata kemut hadu banda menstep perngap urang beteng bat ai keji kayaki bat de hadian katakan upol unsa let no Lai teli ki aka akwa ipi yupin kan mau na kan ne ke jetu khana ka bening kong ka jimpin kya ka baja ha ka por chiting senya ka baar bandan ka mensim bashirhem ban hikai bat pendap ya ka benta kumbalong upol ban yasam ya ka ktin ka jinshisha bat ka balai bandan ka mensim batrang bat baang nut kum kini ki pat ba ban sngap bat shashkor ya ka ktin ublay namar ka jinget ka ja na basngau da ka ktin ublay ken ya kani pilaban syam na room kal nong basipho ka khot ba khanyo bat ai ba kani ru kan long ka khot spendet na kam ta jupi e ban pet i ba pilaken mau le ye kani ka we ka activity da ka ba phi ru pelun tang ye kidor ki bedai bat kani ka jihikai shapang ka jingpin impan ya u Eutychus ha ka ban penkut ka jindwa ye phi ka long ba ublay unang ai bor ye phi ba phila ban yai minat ban amthat ban shashkor ye ki jihikai na ka tin ublay bat kum juru ye ki nohikai jo phi ba ublay unang ai bor ban ai ka jing start ye ki ublay ka khu ye phi baro bye bye